Ko miau terusing hidup matamane ki kan thai si ki shat kala ya lau khun sarang lajong ko ble pulok nga gade sebelah kersan skam ting na ka pira channel pan mata gade sing khan hiu tarik ubarai ban nyau har jar pho o de sing burom jong sim terusing bala le nyaw shwa jingi u sim bu pha ya la ka jim na ka mata jingi bon pila tip pang chung ngam na kam ban karen halor chung henry ngin yo ya ka ji kai ga ik badang ja ha ka si ga chung ba hidup matamane ha ga jat pariu jingi hari ka si kaban kong ini ya kapang kumno ka kanthai kasi hidup mata mane karang shat kala ya lo khur sarang lejong kaban kong ngi pulin po kitin jumlei Genesis sab khundai ar pon ko omno ka jing khuk pa kapan khlan ka jing khuk pa ka kham kor bani ka jing khuk ki lomba ki bana do man barim serak lai khandai ko omba ka jing khuk pa kapan khlan ya ka yeng jong ki khun jong ki kumno mata bok pe langba ka jing snew langba ka jing shat kala jong ka kanthai kasi ki khon ki do no ki jing khuk pa namar bale kam hikai ye ki khon ban burom yok pa yala le kam burom kam hikai ye khon ban burom yok pa par bale ong no burom yok pa bale lak mi ong bli ong no ba lada uduna jing sipang tu ya sha yu burom yu lada pi burom yu pin sayo ji hikai pin sayo jing kerku sibon ba han do mata mane pun ki khon serang ki khon kan thai jingi kim nak mor burom yok pa la jong mar bale pa bodi ker pa bo ni pa bo jam daw pa bun ki daw han ke daw bon kong du ne mar bale ka kathai kade kami kam burom ya okpa kami kai ru ikon bam burom ikpa ki kon ki do na jing khuk pa ka jing khuk pa ka pan khlan ka yeng kon chiki na ka daw man ba ka por ba ki seng ya la ka yeng sem jot pra kum ka balang masi ka ju na do pas dang jot ka yeng sem na mar ba kami hi ka sat ka lai lai khon jong ba kami kai ya ki ban burom me la okpa bar ukun ba start sha snang okpa power khalai we lu mata ka ni sama ka ji kai ka dustur ka thai ga nok sneng nok raw ka ba ka ri ka smar ka sap ka to phi as ngobar bon apo ka phira channel ka nok sneng nok raw kam kren upa si kan tien ya khme kam tre masngap la kren ukpa ya khon ru ka ya sha ya ukpa jong mes kam jar ba hi me le ba kun bri tam kam burom kam hikai kam tam le dala he dala rang ba ukpa ba la temen kam ju kan snap shu ngai ibon ni kini ke ba ja po ka jai pari ujungi tak daw ki khon serang ki he kisan kum ka balang masi ka bibit batem kim tip ye ka baja sisa ha jing em jungi ki barbor king op ha jing persoi ba per jong perthai kam tam ka di ka bam ka kan thai kanuti ha ka jing em ki bun ki jing ki kendu namar bale ki bio ye ki ji kai ko pa ba khami kam hi kai ru ki ban prom yok pa ong pi ka ju tak daw na ka ban ta jingi ki bapet ya ka phira chana ni dei mat kama ha ka ni kasngi ba lada ka kmi jingi ka set kala ngi ba kam hikai ban burom yok pa jingi ka dei ngi ban burom yok pa bon ki lo kmi pe ni ka phira chana ki ong ba kristian ku le sibon pi pe pi kren ni ka phira chana ka bastaran ka bes ngadan khun sangut ku le sibon nga irap te ka ong pi lo kmi ki bapet ya ni ngi don kamat pan he pasan ya khun serang kum utau klawat utau beslur ubala ubayai namar bale pi asngo barbor ha don katogane ki reuniam ke store ni ki padar ki ba pule bible tang khendiat ba jitu pule bible ka omno thap siliang sa siliang hoi kadai kata reu jisu omno lada ngakren ni ka babakla ong yi ngam babakla andre lada ngakren ni ka badai pat balai me thap inga self defense uji sudan ni kata ka ong ka self defense wong shu ba uno shun ko ba pi jala de so yele se uno shun mata lada uno shun upen yap pi ai la di ubu punya pi laptop nama na bele pi meda ya la di tak daw he pansan yo kon sedang ko mata ubala bayai bodan ni kata self defense ji ge we ndrei pi ada pat ya la ka jong hadu mata mane ka ik bajai ngi ki kan thai jingi kolom ka wa jingi mono betu mono molok trai ki nong we serang ke si ki la le yu hari la jong kat baman hayeng ikong ngin ya pendem tudong hastrok ki kang ki helang ki le he hayang la jong pat kum kusau pendam terang sam laji abang pe ini sosi ba hidup jing kerman tak daw pen he pensan yu naru ni yang sam kum tau bala bayai tak daw kini kalong ka ba don kam let's say pi la ya smutu ka tu ka ega
Pilaban late no saya kawai pat ka video nane ki wai pat ki kam ki bapin kam le handle da pidang ya don sipun ki wai pat ki bah kumlo ka kan thai ka si gadang set kala lo kon sedang kaman kong nado sedang hadu bo upun hadu ban yap ha ka singi tho ong padar le ong pastor pi priang hun ya ga jing ai boleh nu kon si pi biang bai pastor biang bai padar katang su armet ko kumlo ani boleh keran ala dai balong ka bala ta ada kon kan thai set kong nado kon ki bon ki kon sedang nado kpo sa kami kala da set kan tai lupa habalaka bor am dai syuk kena le ba kadang kena bampak stu ai ke ka hospital le hospital ka kun katai na ka kun serang na ka kun katai ani la kar ku ble sa ka wei pat sim pat ka kun katai na ka kun serang la amno ba akad ba ai ble biang bai dai le da ka ai kun katai kar ku ble la kun serang kat ba biang bai kat ba ai ble ai kam ju hun kat ba mon mo ada hengi pat i pliang amno hadin lai banai Hanin lai benai pendeng kesiar kun serang tu petulun jat kaju hadin adap senam ngang pidang ko wilong kme ngai inga kandu kadang kun serang saungut ka klempat kawai singkai no ka yok kun kan thai khabasan katang sudap ship senam kawai ka bahe ba na ta kun kan thai kani ke jaha po ka jat bariu chingi anda ulah he kun kan serang phale school malum mala kan thai pat phale school ba karyam ka bet kan thai phong da karyam ki bana showroom ba ba serang pat phong sti di lam ru la biang ong no ong wei padar hapo ka ba pe ka seminary ong ba ka bawan pe ka kmi yau khun ka pathi jan di lam ya ka khun kan thai le jong pat ka pen phong ni ki jan ba andala he lasan dalai obriu ki le amno simbala obriu serang ki ong no ba me la ya lokong manta to kili li singklok smar rika pa i tulun po sudah singgera sudah kum ong klem okor klem dan simba mela le meri hok tu ka lok jeme ri hok me pe mem dan kam ban mem la ban wan pai singkur me hap sumarika uni somra uni kon sedang usal ben hakolok kumno ru hap sya ban wan pai sing lok lo jong mlong su ban sedang da wei pat omlong su bul senang kasi kingok baka dikiat bagi pai sak kiat namar boleh kajing jinjar kajing bocin perkat ni pulin apa kot hoi man lai en wo man krai ka batai pai pang kita ketin juk boleh ni pulin apa kitab power konong balai pau ko ong ta handai le yakun kan thai pat kilam no kun thai sisnem ko wan lam da way lock sisnem ko wan lam da way lock le kran skam le biang bai tang baka riyo da ulok ba hoi kai su tam na surok jong no juno ki hun be ki mi pa jingi takadau menta don way start uang no si mera ba si para way kupa si pongut ikon ko way galok si mera ko way ka keme si pongut ikon khat way ngot kilok kata kamut si mera thero mata kan ni gaja na ta ong don ki pat kilong yeng ki ba ong ba badau badang bana pesia ta kon serang ta mo pep school no kon pen biang nam tai kon kan thai bali school kini kon serang ki haban pep teng pat na wan si ka jam pat i kon parang thai ki mi burom ki mi pen biang ka bam ka di hapsat hi ka jan ru pen yo school i kon kan thai ye ki para kan thai kitang ju he ju san pat kini ki la biang ka kam ka jam dong sedong kon serang pat ki mi ni yeng na sam meng la yo brium ta wat juan su siang kur pa le ju ka terpo sudah kani ka jahaduk mata mene ba hadin bot ngayo sengo hiru na way perlok jenga wong kumno ba kesan hakapor ba kawai kur dap kawai kur kitu ki para kan thai jenga ki ya lumtang para kan thai para sikur pe ye ki kon jenga kim tre ban khot namar le ki dei kur giwe do kata kon ya kon senrang ye ki kon senrang kim tre bani khot biang khot ya lum lang haju kon kan thai pan ka boyo na ka ba yo sembai na siapo keleng ke pertai bat bayong bat balik bat bestiam bat besau yelum lah haju bet haduk mata mene kerja kam ni da lapang ga da dari bayo dari bahadin pan da uni kon sedang andala yo berium u ka kemi kam da khuslai balat balik bu balik sau balik pet ya katu katonga jung ya galok jung ya ka kon kan thai pan pang ka kiau jong u pang ka kiau jong ka lệch pek lệch mi lệch si phang pilong kum no khon ni balai khon kum ta lo mata mane ka ja ki ni ki boro ha ja mari jungi tak daw pi perlok apira ki pek ka apira channel la habang keren ni ngam ko ban penduk jing kreman ni pi lanang puli na po tin jum lehi sirak lai ko omno
ya kimi ki pa jingi mendai ban thawi jing bakala jing jumna jungki namar balai ki kenu ki ko ngu ya ke dustur jiki ko ngomta kam de jing bakala jingki kadi jing bakala jong kilo muswa jingi ki badang hikai ban ko ngu ya ke dustur bat ki jing bakala jong piru lada pidang ko ngu ya ke dustur du matamani ke dustur ka hikai jingi ba dai ban nyokori ka kun katai ba de kun serang mlele ma de yap situ namar balai ngi puli kai na po kot kan yang mukasi puli hi to ko ngomno ukpa ula ban yap u tristom hayeng galok u salik yap kodit singkur kadang ka jing tho ai kata ngam dei bang kan kulmar kadai jing kai dustur dan kaman ngim dei ban bu ngim dei ban bu not ya ka jing long jing man jing mai pa jing hande beli om no ba lada uduna jing sempang pulian kita basirak nong balai lada uduna jing sempang tu ya sya ya ku ni dan kaman sya mai pa lagi long no hande ga ong pi lada image pi imburo mi pa jing pi chet kalai pi memang kam pim dei ban lai kita buram mi pa jing pi namar ka jing khuk pang ong bi sai sien ka kham kor be ka jing khuk lumba ka jing khuk pa ka pan skam mi ga yeng sam jong kon jigi lada pi le kan ko pistang ga yeng sam thamai pi le kan no kham ga jing pi kan ma dok kan jok tin ku pa la jong de yo e ga jing khuk jung namar ba ka jing khuk jung ka pan pa pan me ga yeng sam jong pi la ni ka no ka phang ka ba pi dei ban le ha no ka jing mu jing pi sa share che ki bai ya ka e ga bangi nang kam le nang ba ka aphira channel ha sampai jika aphira channel share ki bai to nhiều nó san khandai san lai arsan nhiều nó san khandai san lai arsan udah nomor junga pila ban following ana Instagram aphira channel ad friending ana Facebook aphira channel la piston at ika bangin kam ngi kerem berbual ka aphira channel kule